Dudashan MEGHALAYA bani priang sngobhai pi baru penram ke NPYF halor ka jingsha penyab usamla pulina Tripura ha Deradun kentu ban ajinga dai ki samna puli ka than chatai lamingi ki puli shabar Diang sngob ha gajawa ya gajing rakip diang snam thamai arachar apun rio bat ki nong shong shnong ya shimbenta ki khat rio tali ki shnong ha gajing lek men kenthop i gajing wai concert bat gajing sam serman Penskem Menteri ki Kambari S. J. Shankar ya ka hok chong ki India banyadai ladi na ki kampentrim da ka ba benrap ba omdan bala ban betha na ka benta ka chingada Bat poin syakathong gajing temu penmi ya ke projek bullet train ke Baningkong hari India kaban sam ya ki lum lengba kapal khar kaban kentiu ya gajing tei lentirel ha Mumbai Shah Ahmedabad Mentang ya phashwa shaki kubor na keleng gajela President ke National People's Youth Front NPYF uba Nikki Nongklaw ula penram juri ke jingsha thombor chong we usamla puli na Tripura u Angel Chakma kabla penlong ye u ban khlat no ha Deradun Uttarakhand haba penpau ye jing sngolem ka bakraw shiki bahying uba Nongklaw ula kentu ye ka sarkar Uttarakhand bakan shimkhia mardor bat ban shim ki sinjam ban pentikna ye jing shngan juki samla puli naga than chete lamingi ki ba puli shaba nagi jalla chongki ula ong bakum kini kijingja ki wanra kijing bom shngan ki bomla ban pediang da ka bakdo ba ki samla nakathan chatai lamingi kila sha thombor nakapor sha kapor Apa nipet ikini kijing syak thombor jengki kena jeng kamdai kesin ke Baningkong kau di kebun telek si ngam ong ba barok ki basnya andai lek si ki don katu kat ni ki buya duna ya kijing sutu ba ni ki nong song snong jong kathan ngam ni sane ni ru don bentah hagari barok kawai ba kini ki dimenlong mandatory topik sapo ki subject jongki hangno haba balai tang mangi tip sipang jongki kat ba makipat kim tip sipang jongi kata di kai bangim la mangin pediang kata di kai ba ni susi bat di da kini ki daw ba man kapur kini ki jasija ya ki kena jongi tang ki bapuli bapliki man ki para ki khon ki kiti ki ba ki balik trailu sakhi ni teka kajing makir publiki songsier apa jagong kini ki President ka NPYF uba Nikki Nongklaw ula ongba ula yolum ya ki kaipot halor gajing sha thombor jengki Kristan hashwa gajing rakhe ya ka Christmas kabala pensngau ya kani gajing sha thombor da kaba ula pha i gajing tho sha u President ka National People's Party u Konrad Sangma hakaba ula kentu ba udai banra ya kani kamat banya keren bat menteri kampo yang ka sarkar pedeng u Amit Shah haba kren shikilat pathai khubor uba Nongklaw ula ong ba kum kini gijingja kidei gijing mi na gijing le chongki katto ka ningut ki briu ki bala sha ya lambakla ula kedoru ba ki briu na kathan chatai lami ngi gijumat gijing sha ban ben watla ki buram ya baro gijai jingle niam bat upediang sngo ba ya gijing penrem da ki babun ki riu niam hindu haransan social media ya katto gijing thombor jongki ru ngala tho hi da kasiti lamba u national president ba Ahmad yu national president ba sim kya ya kan ba bunra ya kan ba home minister jongkari ba kum kini jingja kim dei benja kini di kini ba ong pi ba kini ki ba kidon kitu katu kan ni ba buat nyam akan nyam jongki kim sutu su kim tip su ka secularism hani hapo ri jongi kadai abaki ki celebrate maki ka ya ki
ya ki puja jongki nei kini hinu ki jingle niam jongki ngam sngau ba kandon kata ka jing sya pentut hakana ka stit kristian kebadan jisani takamut kata ka pen isai kadar bang ni kum ki kristan ngila sai ni kam nang kam start mangi bin kitu ki basu le ek ka bung pun sutenak ya no hinuru ngila bentang ben sukermen bah lemba uci minister jeng unra ya kani hakmat minister bat minister jong kari budi ben simkia hukum kini ki kim de ben jah nang ni sakmat Kasor Jowai kalap tiang buram ya usnam thamai de gijing rakhi ke bapin shangshit leng bagi khanriu tuli kishnong ke balaya shimbanta haka community new year celebration kabala penlong da ka senjuk wahe chnong Jowai ringkat gijing atreilang bat ke district tourism promotion society west China hills da ki hajar ngut kilawan ban shimbanta haka ni gijing rakhi usnam thamai arajar apun ring haka bala samru ya ki sernot chekinong shimbanta but sa gijing ruai kinong penya kilaya thu ba kani gajing alang ka donru gajing thmu ban kintiu ya ga jowai kum ka jaka jingok kai perthai badru hakaliang ka kolshor Happy New Year. The Havito Organica celebrate Organica New Year ko da pamani man laus nem naliang yung ikam ka senjuk ay kublela ya ka tourist department mo tourism department ko ya kre lang sirup nei bentawo paman ya ka festival ka New Year yung i ko po ko pen Posnya suk to kajing ye chemlang penyu ko kajing ye teli wi ikam ko senjuk emi hado ar pau ar hawir ar senong kani to ko i man kam ko promote ka tourism ga yung i ko em hapo chnong juai khanang wa yo ye ko em ko te kajing ye kdo kajing maya ha iv hari iv prachnong ki ba em cha prachnong em hapo juai to biar ka mentru kani to kajing ye chemlang ka get together ko yung i ko ye ko ong ka unity ko ye wanra ye ka mto hidu ke te jing chonglang ko snya ba han re wanra ye ka jing suk ka jing snya tho ka jing ya yem lang ka jing snya lang haprdi yang ni ga chnong jwai ga yang i mentang nya pha shiki khubor na ka than chatei la mingi Menteri Rangba ke Assam Dr. Himanta Biswa Sarma wala pelat pajba ik scheme financial assistance to Udasin Bhakat haka Chief Ministers Conference Hall ha Guwahati kani ka jing thmu bathamai ka thmu ban ai jing ka shan pisa shigi jaj ban re Udasin Bhakat ban yarap ban pen bha ye jing long jing man ha ke emlang sa lang jungki ki he sarkar ki ong ba kani ka scheme ka de shibanta jung ki jing pershang jung ka sarkar ban pen pubor ye ki jaj ban re ki basha e no ben bat ban pen tikna ya ka roi kapar ka bakin thup lang ha ka leng gejala MEGHALAYA kalathmu banno simyang hadu prabusan naga shispa naga jaka kabadan kam naga benta kejingthmu bantei ya kasurak ba barapani umyam silchar express hakaba kabenta kabasa kanlong ha azam ong chief secretary uravi kota hinin kasni ki he sarkar ki lapun pau balakmi lenti ba an khot tender shwa bankut ubnai rempang bad labu ban pendap ikijingtei hapo sabu prabanai nadu balasdang yaka kani kalentiyat kapasdat bha kalayo ikijing mencur kamenchwa nakaken hun menteri jong ka sarkar pedeng hakaba la antat ba gajing lot jong ka project kanlong arpu ar hajar kaspa rib saw klotingka bat kan kintiu ya kayo ka kot ha ka than mentang nya pha shiki khubor nakari
Menteri Ketenat Yadari US Jaishankar ula ong ba ke India kan pendon kam ya ka hok ban yadai ladi naki kam pentrium da ka ba ong ba om dan bala ban batai ba kumno kari kan le ya kani habakren ha katamasa balalong ha IT Madras Shastra arajar alpunriu ula ong ba ka kamle no ka bayai biteng ha ki khaput ka penthut ya gijing trelang bat ka shongsuk shongsang habakren shaphang ka Vasudhaiva Kutumbakam u Jaishankar ula ong ba ka Indian Foreign Policy kanyale persha ya gijing lengba gijing penklan ya kari bat gijing day bat kiri bamarjan ula banjur ru ba kari India ka ajing kershan ya kiri bamarjan da ka baong ba ka yo ka kot jong kari ka ajing mentoy ru ya ki than bamarjan bakan thop ya ka Bangladesh. Statement in my entire career, which is quite long, I have never seen anything having a greater emotional impact on the rest of the world than giving vaccines. I've actually had people who tear up when they remember the first vaccine shipment. So, I mean, if you remember, look, COVID was a bad memory. We have put it all behind us. You try to actually get it out as much of your system as possible. But at that time, there were countries, there were developed countries, Western countries, some of them, who had stocked up 8 times the number of vaccines of their population. I mean, nobody is going to take 8 doses, okay? But there were countries, and big countries, who had 8 times the vaccine stock of their population, and next to them were small countries to whom they were not willing to give 10,000 doses. Ka bullet train ka beningkong India kalapoi shakathong dagi jingla ban sam yaki luom lengba ka Palghar Maharashtra kani ka thlieu kalong ka bajrong tam na ki nyotli ki thlieu luom bat ka wei ka thlieu duriau ka thlieu hapo duriau la kan thop lang ha kani ka project ki he sarkar ki la ong ba ka thong kan pen state yaki jingte ya ka lintirel ka ba state na Mumbai sha Ahmedabad bat la yo I ba kani ka dei ka sinjam ka ba kongsan ban pendep yakani ka project ha ka por ka ba biang ये माइलस्टोन है माउंटेन टनल 5 का ब्रेक थ्रू आज बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट में बहुत बड़ा एक माइलस्टोन अचीव हुआ है। ये माइलस्टोन है माउंटेन टनल 5 का ब्रेक थ्रू। टोटल बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट में 7 टनल्स हैं, माउंटेन टनल्स, और एक अंडर सी टनल। इन टनल्स का डिटेल आपको टोटल दिया गया है, आपके साथ शेयर कर रहे हैं फुल डिटेल। माउंटेन टनल 1 से लेके माउंटेन टनल 7 तक इन सब का डिटेल्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये एक टेक्नोलॉजिकल बहुत बड़ा अचीवमेंट है जो समझने के लिए आप सबको जरूरी होगा। एक तरीके से 40 मीटर यानी करीब 120 फुट का ब्रिज, 100 फुट से बड़ा, वो ब्रिज 16 घंटे में कंप्लीट। ये इस टेक्नोलॉजी का बड़ा अचीवमेंट है। करीब 50 ट्रक जितना सामान लेके जाती है उतना लोड एक अकेले इस गर्डर का है। Kasorkar pedeng galamanjur hadu arpo artali gijing terwa ki bathamai hapo kabanta balai jangka electronics components manufacturing scheme kabala kajing penut kan kot hadu sabhuwai hajar pras pa andre pulai klotingka kini gijing manjur ki long banshna yiki khatwei tuli ki mar ki mata bakin thop ya gijing shna yiki mobile telecom ki tiar electronic ki tiar ching pendon kam ki kali bat ki wei kini ki project lakmi lenti bagajing penmi kan long hadu sanbu prak lotingka bat kaban penmi hadu live saw hajar tali ki kam ki cham mentang ya pha shiki khubor nakaleng ka perthai
Uwaipat urang ba nakaniam Hindu ula sya Punjab ha Bangladesh. Kane kari kalapau kum kari kabadon ha pedeng gejing tombor persya igijat ben riu rit pa jangka. Nadu ba la kelem ka sarkar ka Sheikh Hasina ha unaila jeng usnam baladem. Kane kadai gejingcha kabalai jeng gejing sya Punjab jeng uwai urang ba nakaniam Hindu ha Bangladesh ha ke artayo. Kabala penmi ya gejing sngokia halor gejing shongsuk shongsngan. Halor kani gejing ja nakalyang ke India kalapen pa gejing sngokia halor gejing sya tombor kabatmu ya gejat ben riu rit pa ha kani kari bamarjan jangka. President John Kerry US Donald Trump henne kasni ula ong ba ke United States kan tuklar lada ka bor badekmi jongka Iran ken penyap yakinong yaki bajai-jai da ka bapen pau hagajing tho jongka Truth Social ba ka US kalakhang bad kalapen kre banlen kani gajing kren jongka jongu kalawan hakapor ba gajing thombor ha Iran kalanangjer hagini ki laisnem jonggajing ha kayo ka kon Kidurki jong kinong saki ki bala pelat pat ba ha ka shitarit ukala lengkon ki pen I ya gejing pluding bad ka kali ka bala kala shabar jong ka we ka thanat ha ansa Lurestan province kalat pathai kubor jong ke Iran kala yathu ba laingut kinong yaki kilayap bad khan nyongut kilamen saw ha gejing let thombor ya ka thanat ha Western province kinong tokit ha kasngi tho dieng kilas dang ban ithu yikibriu ki bala mensaw na gejing pluding ka balaja ha ka we ka bar ha ka por ba ki dang rakhe ya usnam thamai ha ka Swiss ski resort ka badon ha Grants Montana ha ka ba komba sauphongut ki briu ki ladu e yala ka jong gejing im ki bor badekmi jong kari Switzerland ki la ong ba kani gejing pluding bun ki bala mensaw ki de ki samla ki badang le kemen ha ka bar li constellation bat palat chis pangut ki briu ki la mensaw na kani gejing cha ding mentangin ya pai shiki kubor ya le kai MEGHALAYA kaladon haka group B na kabenta kawat kabakhadu chong ka Santosh Trophy arajar apusan apun rio haka ba kaching penyakap yakiken hun lapin long ha football house ha New Delhi haka lifeway tarik uno pra arajar apusan lapia yagi khat artali kiken hun haki artali ki group haka ba MEGHALAYA kan yakun persha yak Kerala service Punjab, Odisha, Bad ka Railways. Kadba ka Assam, ka Bapenlong ya ka Nigelempung, Kaladon ha ka Group A, ka Bakantop lang ya ka West Bengal, Tamil Nadu, Uttarakhand, Nagaland, Bad Rajasthan. Ki Southli ki Kenhun ki Bawan Hakmat A, na ka Wei pa ka Wei ka Group, Kenrung siya ka quarter final, ka Bansalong ha ka R, Bad Laitarik Urimpang, Kadba ka semifinal kanlong ha ka Santarik Urimpang, Bad ka final kanlong ha ka Pratarik Urimpang. Uklor ya lekai berim ka Brazil u Roberto Carlos ulanang yok bor hagajing sumar ha kawe kajaka sumar hadien ba ulasha sumar nagajing pangklong snam henen kasngi utei urang ya lekai balasan pu artsnem karta ula pensyai ha ke Instagram bakate gajing let sumar kadei ka ba ulatmu u Carlos u balai lekai hadu shispa artsan sen na kabenta ka Brazil ula don benta hagaken hun ka bala job ya ka World Cup hausnam arajar ar Urang ya lekai ke Australia u Uzman Khawaja hene kasni ulapan bana ba unsyong thait no nagajing lekai cricket bari hadin gajing lekai test kabasan chongkate kari hakani katayo ha Sydney uni urang ya lekai ba live kandai snem karta ulai lekai ningkong hagates hagate kecu kamadan haga Ashes series jong usnem arachar shipau arjar khatwe bad ulakamai nriu hajar arspa nriu run naki prapunyo tali gijing lekai haga average kabalong sapulai point lai kandai kantop ya ki khan riu tali gijing la ban kamai ya ki shispa run
Utai orang elek kai balaka ha Pakistan dangshan ulawan pai biang syakaken hun hadian ba ulamen saw bad ula kamai prapu arran bad uladon ha kekerdan ke basau. Timen tapat ini pej igajing long jingman kasin beneng hakeleng ke benta jong gejela. Hatura kacing kreat kalong kat a degree Celsius, bat kacing shed kalong arpaway degree Celsius. Kacing singam ka haw menta kasi kalong nyopo a na kasispa. Habapai pat chanong ba shilong kacing kreat kalong sun degree Celsius, bat kacing shed kalong kat rio degree Celsius. Kacing singam ka haw menta kasi kalong sun punyo na kasispa. Kat ba hajawai kacing kreat kalong saw degree Celsius, bat kacing shed kalong kat rio degree Celsius. Kacing singam ka haw menta kasi kalong sun pu a na kasispa. Kasun beneng kan dumlo hatura shalong bat jawai. Shwaban poi sha kabukut jong katuk kubor ngini pet biang sashisin yakimat bakongsan. Penrem ke NPYF halor ke jing syak penyap usamla puli na Tripura Haderadun kentu ban ai jing adai ki samla puli kathan chetei la mingi ki ba puli shabar. Diang sngau bhaga jowa ye gijing rakip diang snam thamai arajar apun rio bat ki nong shong shnong ye shimbenta ki khan rio tuli ki shnong ha gijing lekmen kentup ye gijing rai concert bat gijing samson man. Penskem Menteri ki kambari US Jaishankar ya ka hok chang ka India ban yadai ladin ki kampentrium da ka babenrap pa omdan menubala ban betha na ka benta gijing yada. Bat poi sha kathong kajing tmu penni ya ka project bullet train ka baningkong hari India ka ban sam ye kilom nang ba ka palkar ka ban kinti ye jing tei lentirel na Mumbai sha Ahmedabad. Te paralok ka tungila poi sha ka bukut jong ka thup khubor jingi menta ka janmiat hadu banginde shembyang bat phila shai kisngi khublei pi baro.